khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Kitborlang Nongrem, uwei na ki samla rangbah ka dong ka thaiñ Mawkyrwat, uba dei ruh u President ka NPYF Meghalaya State Unit, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jinghiar dor ka synshar khadar ha kine ki sngi kiba mynta. Kum u samla rangbah uba la don ha ka politik la slem, u la pynpaw ba bun ki briew ha kine ki por ki ïakynnoh tang ki nongmihkhmat bad ïa ka sorkar kaba sniew bad kaba larkam, katba ki briew kiba la nang la stad, ki briew kiba bha ha ka imlang sahlang bad ki briew kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki ïaleh ban kiar ïa ka politik bad ong ba ka dei kaba jakhlia. U Bah Kitborlang u la ong, te kumno ngin khmih lynti ba ka synshar khadar kan bha lada ngi shu ïakhñium tang nabar bad ngim rung ha ka politik? Kane kan ym wanrah lano lano ïa ka jingbha. Na ka liang u Bah Kitborlang Nongrem u la kyntu ïa ki longkmie longkpa, khamtam ïa ki khun samla kiba la nang la stad bad kiba don ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba kin rung sha ka kam politik, la ha kano kano ka seng saiñ pyrthei, khnang ban ïa pynbeit ïa pynbha lang kumno ban ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba bha. Bad u kyrmen skhem ruh ba lyngba ka jingrung ki khun samla kiba la nang la stad, ha kawei ka sngi ka jylla kan ïoh ïa ka synshar khadar kaba bha. Phi, ha kine ki sngi ki briew ki ïakren sharum shaneng namar ba ka la jan ka election, ki ïakren beit tang shaphang ka pisa. Nga kwah ban ong hangne namta ki samla, namta ki riewrangbah lane ki longkmie kiba don ïa ka mynsiem ban ïa mih pyrthei namta ban kit, ban bah ïa ka khia ka shon, khamtam ha ka synshar ka khadar. Nga ngan ong ba, nga kwah ban ong hangne ba, hooid, haba ngi ïaleh ïa ka election lane leh ïa kano kano ka kam, ngim lah ban len ban ong ba ngi hap ban donkam ïa ka pisa. Hynrei tang ka pisa kam lah ban long ban ong ba ngi lah ban thaw lut lane ban pynlong lut ïa kiei kiei baroh khoit, lane ban jop lane ban rem election. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynphalang ïa ka jingmut jong kiba bun. Namar ha kine ki sngi ki briew ki la ïakren beit tang shaphang ka pisa. Ha ka politics ngi donkam lai tylli kiei kiei kiba kongsan. Kaba wan ba nyngkong eh ha ka politics katkum ka jingshem ka jong nga, ka dei ka public relation lane ka jingïadei ka jong ngi ryngkat bad ki briew hapoh jong ka constituency nyngkong eh. Ba ka jingïadei ka jong ngi ka dei ban long naduh na ki samla, ki longkmie, ki longkpa bad kumta ter ter. Kane ka dei kaba hakhmat duh, kaba wan nyngkong eh ba dei ngim ban don ïa ka criteria hapoh jong ka politics. Kaba ar ngim lah ban len, ka pisa ngi donkam. Namar mynta ngi leh ïa kano kano ka kam kaba rit ruh ngi donkam ka pisa. Te ban ong hi ban ïaleh election ngi donkam ïa ka pisa, lehse ban leit pynlong meeting ngi donkam ka bai umphniang bad kumta ter ter. Ngam ong ba da ka pisa ngi lah ban thied ïa ka vote ba ngin jop election. Kaba lai ngi donkam, kaba don bad kaba kongsan eh ka dei ka kyrdan pule lane ka education qualification. Kine lai tylli ki dei kiba kongsan tam ba ngin don kum ki nongïalam paidbah, kum ki MLA, kum ki MDC. Hynrei kaei kaba ngi la ïohi mynta, lada ngi don tang kine ar tylli kiba nga kdew shakhmat, u briew la lah ban jop election. Uba la don ïa ka public relation bad ïa ka spah, u la jop election. Ngi la ïohi ïa ki nuksa ha kiwei kiwei constituency kaba ki briew bym don ïa ka kyrdan pule ki jop election. Na kata ka daw, na kane nga ïohi ba kiba bun ki briew kiba shemphang, ki briew kiba stad, ki briew kiba don mynsiem ban kit ïa ka imlang sahlang, ki leh ban kiar na ka politics, namar ba ki shifting ba kim don ïa ka pisa. Kata ka dei kaba nga ïohi mynta ha kane ka juk jong ngi. Haba nga kren ha man ki jingïalang, ha man ki jaka, nga ju appeal ïa ki khun samla. Khamtam ki khun samla kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka bha ka miat jong ka ri, jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla na ka por sha por. Ki khun samla kiba la nang, kiba la stad ban rung sha ka politics. Kane ka dei ka jingïohi jong nga ba ha kawei ka sngi, lada ki khun samla kiba don jingkitkhlieh shisha, kiba da khia shisha ïa ka jinglong jingman ha ka synshar ka khadar, bad kiba da khia shisha ïa ka jinglong jingman ha ka ri, ha ka jaitbynriew ka jong ngi, kam myntoi tang ban ïa khñium na shabar. Kaba nga khot bad nga ïai khot, nga ong rung sha ki political party. Kaba nga ong ba rung sha ki political party, kam dei tang ha ka political party kaba nga don, ha kano kano ka political party. Ba phin trei, bad ba phin, lehse phin ïoh ïa ka ban ïaleh ïa ka election ruh. Lada ka por, lane ka ka kam ka shah ïa phi ban leh kumta. Khnang ba ngin ïohi shisha ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ngim lah len ba kumba ngi ïohi ha kine ki snem, ka jinglong jong ki nongmihkhmat jong ngi hapoh Assembly don teng teng shisha kiba la pynlehraiñ shisha ïa ngi kum ki khun samla jong ka jaitbynriew. Hynrei lada ma ngi ngi ju kynnoh ïa ki nongmihkhmat jong ngi ba ki dei ki bym ler, ki bym sngewthuh, ki bym shemphang, ki bym nang, ki bym stad. Ngi shu ïa kynnoh tang na shabar katba ïa lade pat phi ïaleh ban kiar na ka politics. Kane kan ym wanrah ïa kano kano ka solution kaba bha na ka bynta ka synshar ka khadar. Te nga kwah ban kyntu jur ïa ki khun samla ba lyngba ka jingrung jong phi ki khun samla kiba don sap don talent bad kiba la nang la stad, nga ngeit skhem ba ha kawei ka sngi ngin ïoh ïa ki leaders kiba da shemphang bad ki leader kiba larkam na bynta ban kren ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. Ki samla, ki longkmie, ki longkpa, nga kwah ban ong tang kane kawei. Lada ngi don ïa ka mynsiem kaba shisha ba ngin mih shakhmat ban shakri ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ka jylla lyngba ka synshar ka khadar, lyngba ka politics, kaba nyngkong eh ngi donkam ban rung sha ki seng, sha ki political party. Ngam ong eh kano kano ka political party, sha ka political party ba da kata kan ïarap ïa phi ba phin don ka jingïadei bad ki nongshong shnong hapoh constituency nyngkong eh. Kata ka dei ka hakhmat. Nangta nga kwah ruh hangne ban wanrah ban ong ban kyntu ïa ki nongshong shnong kiba dang don ka mynsiem kaba bha, kiba dang sngewthuh ban, dang don ka jingmynsiem ban kitkhlieh na bynta ka jingbha ka jingmiat. Phi barabor balei nga sa ong ïa kane kawei ba kiba bun ki briew ki kynnoh ïa ka sorkar, ki kynnoh ïa ki nongsynshar ba ka sniew. Nga ju khot barabor nga ong ba ki nongshong shnong kiba bha, kiba dang tip briew, kiba dang tip Blei, ki dei ban involve ha ka kam synshar ka khadar. Ban ïarap lem ban ai awareness program ïa ki nongjied, ïa ki nongmut khmat paidbah. Namar lada ma phi ki briew kiba dang long ki briew kiba bha, kiba miat ha ka imlang ka sahlang, phi kyntait ïa ka politics, phi ong namar ba ka politics ka dei kaba jakhlia. Te kumno ngin khmih lynti ba ka synshar ka khadar jong ngi kan bha? Lada phi la ïa pyllait tang ïa ki briew kiba lehse ngin ong ba ki dei ki briew kiba sniew, lane ki briew ki bym don ka jingïatip lem na ka bynta ki para nongshong shnong, na ka bynta ki para doh para snam, na ka bynta ban synshar beit synshar bha ïa ka jylla ka jong ngi. Nga ong ha jingshisha ngim dei ban don hok ban kynnoh lada ki briew kiba bha kiba miat, ki briew ba dang sngewthuh ïa ka hok ka sot, ki leh ban kiar na ka politics. Kane ka dei nga kwah ban jur ban ong ba ïa ngin ïa rung sha ka politics. Tang ba ka rukom leh politics jong ngi kam dei ban long ka politics ba jakhlia, ngin ïarap lang ban pynbha ka. Namar ka politics ka dei ka bynta jong ka jingim briew, jinglong briew man briew, bad khamtam eh ba ngin ïoh ïa ki nongsynshar kiba bha. Namar haba kut lada ngi ïoh ïa ki nongsynshar kiba bha, ka synshar ka khadar kaba ngi khmih lynti ruh kan long kaba bha. Kita ki dei ba kwah ban wanrah ka jingpynphalang ïa ki nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei.